Hakan ni ka video kan batai fish phang ka ke South Indian movie ka bai kerteng ka vacham. Badakan ni ka story pincham bakumno ni police officer Vijay udan jingmot ya ka ke samla ka samyukta. Badaka jingya linti jung uban propose ka ulai kenduru ya ka ke samla ka lavanya. Ka basha thombor ki rius ni badaka jing snow snake ulai rap ya ka baja dei perlok rubat ka. Tang ba tepat ka banjai u hadien. Kumta ko perlok sepeh do bakut kenang pempentip ka ka bajah. Tiap bas dang jongan ni ka film la yu ka we ka samla ka badang ra ki tiar jing thiet bagadang suwan thiet na mol henre kat bagadang yalen ti lami kan san ka we ka kali bat hang ta lami ru we ubrio bat ulak ken na bat thep yaka shadien kali badakan ek sin pa la yu Vijay ubasiat yo we nong tu ba pet henre la yu pen ban bakani ka de tanga jing post new bat anda ulak kendet ka kami jungu ka la ong ha u bola slam jo office bat ula de ben mi nok loi kloi. But andau Vijay ula poi show office kladon ngajingi bam semai gi pulit baro but andau SP jong katu station ula poi ula kelio tau head pulit chapanga crime report henreu new head pulit umla ban ai satia bala ai bat juba pan banda Vijay kabla penlong yo new head pulit ban bishni yo Vijay badakan next scene palai I bakat bau de Vijay udang lech pai shala yeng ladon ka wei ka kan thai ka lavanya kabla shataban hakirunar ki mod ban les new yaka henreu Vijay ula yo ya rap yaka da ka pa show kita kirunar Bad hadir kan ke jingaram kata kalavanya kalau ai kublai yu Vijay bau le rap yaka bad andau Vijay ula keli yaka ba balai ka riu kan thai kumakaru ka don sesurak la kata miet bad kalavanya kalau ong hau bakala pet tu na la yeng ban leje kendu yo ba ie jong ka uram bad namar bakala khammiet than kum tau Vijay ula le drop yaka bad anda kila poi kalavanya kala syam mau ba ie jong ka umpat wan satya bad kat bakidangnya am kle keren la khanaro iwe pan bad Vijay ula samr khiru ba namar hakajing iet ki beriu ki kloi ban le kanu ka kamro ka bakim dei ban le berhadin bakilya keren katuk ane por ka lavanya kala poi keliru ya Vijay ba hatu ma upan ula shu jing iet ne am no bat Vijay ula ong hoot bar hang ne la pani ka menor bakat bau Vijay udang yalam thit jani la ka kami jong u hakapor bau mut ban sai ya kata ka wallet na patrun jong u usyam bakam don shu bat bakal hap hai rahai bat hang ne u Vijay ula khuslai bat udang perkhat pa sai tharai ula kompan hap ya kata ka wallet henry kum sa shphang la don pen ban ba phun ya u bat ba ong ba la don ka wei ka kan thai ka bala yo kata ka wallet jong u bat kala kali ru ba hu don hai khnang bakan yo ban a ya kata ka wallet ka jong u bat hadin andau la yo iya ka samyukta ka bamut ban wan a ya kata ka wallet ka jong u Vijay ula yap mat bhai ka jing bha briu bat ka jing thaba ka jong ka bat ula ai khublai ru ya kana ka menta kata ka wallet henry ka samyukta pat akala kren biria yu ka baong wanum ya thu briu baka balayarap ban penyo ka wallet jong pulit daga kan thai bat kala rakhi u bat kala lej nonang ta bat kat bau dang ya kren bala ka kami jong u Vijay ula ong bau itanat bhaya ka bat hang ta kham hadin lej ban mare ban yo ka number jong ka henry umlap shu ya ka barakan ek scene pala yu bakat bau Vijay baru parlok jong u gidang mut penyedi isya harut surok kum sa shphala dan penban bahala nong tu badanda Vijay ula pej ula yu penban ya ka samyukta ka badang tabe yo weu nong tu bad hang ta hi wot Vijay ru la mare ban kem yo tau pria ban yarap ya ka barka samyukta ru kala ai khublai yu namar ka ong ba kamla ban mudur ke banja anda ka dono kata ka jing ai bakar pang jong imei bad kala lej no nang ta hendak kata ka sengiru Vijay klem kan mawan pan yang number jong ka bat kala jakno Barha kasni ka babor la yu i bau pulit rang bau la lej ban tuklar yo weu samla bat ya ka samyukta namar baka kali jong u bat ka skuti jo ka samyukta kala deng jing tengko hendak ka samyukta par kala kran hu da bon ki section jo ka an hadu bau tau pulit rang bau la ting mat ula pelat no ya ka Vijay ru bau la yu i bang ka samyukta hakata ka por ula bot dia nya ka bat ula poi ru hadu ka wei dukan kopi baru satip ru baka samyukta ka tre hangta Barkat bau dang syong manap kopi hangta u Vijay umla klem da pej ka namar u itanat bat yap mat ya ka jing bhapitiu jongka bat andau la dab di kopi la yo i ba ka samyukta kam shim la tre ban shim pisana u bat ongru ba ka ne ka de ka treat naka ya u namar bo la rap ya ka hak tu kasni bat kum tahi kata ka jing ade ba ka jing e jongki ru kala ya bat lenang ya ju jan ba man la kasni bat itanat ru iwai pan bat u Vijay ru le thu hala ka kami jong u ba ula sho jing e ba ya ka para ka weka sengi ula lej biang syaka taka dukan kopi ban propose ka pada unda ula poi ula kelina ka parlok jong ka samyukta basya e kadan henry ka taka parlok la ya thu ban baka samyukta kala ino ngini ka kam namar klamut ban ya thono pada hang tahi Vijay ula kandet threat namar umla ban mudur bat poi perkhat bakan jakum ne bar haka jing skusi bat ka jing diaw ula lej phai no nang ta
Balapoi biang syaka tuka scene ba ulaya thu haka Lavanya ya ka love story ka jong u ka basakut haka jingmong. Bat ka Lavanya ru ka sngolem yu ba ula haban ma ya kum ka ni ka jingja. Balayu iru ba ka Lavanya ka persang man phun yu ba ye jongka kanu ru kam yo. Kum ta Vijay ula terwa ka bakan lej sa no shwa shaying jong u namar ka lamiet palan. Bat kum la sha i ba hadin ba ka Lavanya ka lej wa shaying jong tau ba ye jongka ka syam ba ka yeng ka khang tala. Bat anda ka phun yu kanu ru kam yo. Bat anda ka lej wa yu shaying jong parlok jongka ka syam ya ka we ki ba ula i aka ka ba ong ba umla ba ni tho bat ka namar ba ki me ki pa jongka kim sup ya u. Bat ka baha ba kinya laj no namar uru ulamut pa ni tho no shawai. Bat hang tau Vijay ula sungsun ay bahana banta jongka bat ka Lavanya ru kala phalet bo no hu syaka jaka ap kali knang bakan yo banit phai no shala yeng. Bat hakata ka jaka kat bau Vijay udang ya kren bat ka ula yo iru ila ka jong ka kami jong u ka bakhot yo u. Bat kat bakadang mut ban wan shajan jong u lawan ten ra kan san pen ban ka we ka kali ya ka. Bat hakata ka por ka kami jong u kala thia surok harang kat ka jing men saw. Badandala lej boy ka kami jong u sa hospital u doktor u laong hau Vijay bakla dan ka jingpat haka banta jong ka kli balada omla ban le surgery no kloi ila ban poi shdo ka jing yabru Henry Vijay par ula karpat bej hau tau doktor ban le ka ta surgery Henry u tau doktor par u laong baka bai surgery kan kot lakum no san phaulak ai par hang tau Vijay ula kendet bat thangyong ka dor namar na ei unyo yakat kata ka tengkah pada haka jing sngore ula kerpada u baun ai katukan ni po namar unum la ban siu sin siu Henry utau doktor ula ong badai ban siu bet la kumno baro san phaulak la shai man singi lam kum ta unum la ban le ka surgery bat khaddu e namar ba utau doktor sngap bat Vijay ru yai kerpat kum ta ka Lavanya kala ong hau tau doktor ba un le be ja ka surgery bat kin sa siu pendam bet la shai bat Vijay ula kendet ban yo sngowi kani bat anda ula ya kren bat ka shabar ka Lavanya kala ya thua hu ya ka we ka jing shisha baka de ka khun jong we u he spa u varma u bariu spa bha baru pa jong ka ula de ban ai ban ta shiteng ka spa ha ka kerteng jong ka Henry de namar baki mut ban pinya tho ya ka shawai ta ka daw kala phet no nala yeng namar baka ye uram bat kala ong ru ba u ha ban le pa de ka we ka kam ka bakham long risky bha bat ka ta u ha ban le men le no kumba ula kenap ma u ya ka bat sapan san phaulak no ku pa jong ka lam kumta un sapanyap ya ka nang ba mauru unyo ka takapisa bat bakaru kan lej phai shala yeng klem ka jingja buram namar bakla phet na yeng bat hang tau Vijay ula phun yo kupa jongka bat ula ong ru ha u bola kenna be khun jong u bat ula pan ru san phaulak tengka lem kum tau sapanyap noi ka bat hang tau bakha jongka Lavanya u Vikram ru ula yo sngowi kita baro bakla yakren bat kata ka met hila yo iru kita ki special officers ki la 1 poi ha ka yeng jong u pa jong ka Lavanya banyarap ban kem yo Vijay bat yigini baro la phado Vikram komta ka singi babod la yu i bo Vijay ula ap ya ta pisa ha ka wei ka mol bat Vikram udang wan rai ka ta pisa harangkat ka jing sendan long jang taki special officers ki babod din ya u Henry Vijay da ka jing star jong u la pha ka lang ya ka phone jong u bat harkat ruban phong ya ka ta tupya klik pa jong khnang ba kinum la ban trak ya u padanda ula poi ka ground floor kila don shibun ki bru ki bariam ka ju karyam kum ma u bat hang tai kita ki officers ru kim lap show ya u bat Vijay ula la ban yo so ka ta pisa bat phet no nang ta berhadian ula dab sumare ka kami jong u Vijay ula sngu bahaya ka Lavanya na ka banta ka ta jing sbun bar ka jing baha jong ka Bala next scene ru i bau Vijay ula phun yo Vikram bat ula phawan shano e ka Lavanya bat Vijay ru haka ta por ula kran khaddu bat pen pau jeng songo ka bakraw bhana ka banta ka Lavanya na ka banta kita ki ai baro bat ula pen pau ru ba unum la ban kledik ni ka jingle bha jong ka bat ula le nyo nang ta Henry kum sa chpang kata ka kali jong Vijay kala sakut hashtag lenti berkat bau Vijay udang snai kata ka kali la don ru ka wei ka kali ka bala japan ban ka jing accident khama khamat ka chong u bat Vijay loira ban phone ambulance bat ban pen kedru yaw tau brio bat kom la shai haka jing kan mau ye jong u ya ka samyuk ta u Vijay ula let kai biang shaka to dukan coffee bat kat bau dang song kai ula i pen ban ya ka wei ka khubor bala shaket nap ya ka khon jong businessman u Varma bala pen iru badai pen ban ka samyuk ta ka badai ka khon jong Varma bala pen iru badai u Vijay u bala kenap ya ka bat ubakhlem pelak jaka wat hadin bola yo ya khasan phaulak hang tau Vijay ula kendet threat bat lengo ngan ba ka samyuk ta ka de maka pen ban ka badai ka khon jong Varma Henry ka Lavanya bat haka jing tiang bat ka jing lengo namar ba yo ki breu kin itu bat kin pentip kloi ke pulet kum tau la phet no na kata ka jaka
Mereka next scene layu iu parlok jong Vijay belawan syu ubat pentep hau ba ula sha suspend naka department bat ong ru ba balai ke jakum ne ba Vijay ula ong bahkan ni ka plan butu jongno ban trap ju ko belawan leng ba ka dor jong kalavannya ko bela thok bat ban syukur ju bat kala ong ru ba mentau ha ban net wat ya kalavannya ba balai ka le kumne bat u ha ban net wat ru she ka don kasam yukta hakan next scene pat layu i bagi taki special officers kila wan kali jingkali naka yeng jong varma ba balai kat ka jing rus pa jong uru u patre ka khun jong u hak dukan kopi Henry Varma lo juba pada ka samyuk tahi ke bakwa nala di namar ka ong ba shwaban bat ya ka spa ka bahe jong kupa jong ka kwa ban tre shwai ki kam ki baret yo iru ba Vijay lo let show ik tu ki breu ba thombo de ka lavanya men shwa ban kali bat wa jing tip shapang jong ka lavanya bat kiru kila pla ba ka lavanya kala sio san po hajari ki khnang bakin leak drama kumbat tabe ya ki hak tu ka pot balayu iru bau lo lej wahat yaka syakatu ka jaka badan uparlok jongka menshwa badan daula poi ula syempen ban ba umdan setia baladan penban lagi wei badhaka next scene pat layu i balalap yaka medyap jongka wei ka kentei na jan ka beach bat ki kimeki pa jongka samyuk taru kilawan lang hakata ka por harengkar baru Vikram daga jing tieng ba yodai ka samyukta Hendrai la senran lang ki deki pulet bat anda kila lej pet yaka ka met ki syam ba kamdai ka met jongka samyukta Hendrai ka dei penban ka medyap jongka lavanya baru Vijay ruh kata kapor ula petu lang nadien bad ula kendet banyu iya kamet yap jong kalavannya bad hang taru pulet ula itu yu Vijay bad kumtahi wud kilaya mare ban tabe yu bad ban kem yu Hendra ya kata jing mare jong u hashtag lenti lawannya rap yu ura kaparlok jong ka samyukta bad ula laj daka kti jong ki pulet daka ba pet daka taka kali Markata ka parlok andak layak keren buat Vijay kalau ong babalai kenam ya ka samyukta baka iya je Hendrai Vijay ula lengo ban yo sungo ka tanamar menshwa ka ong ba ka samyukta kalamut ban yo thono Hendrai kata ka parlok kala pensya batang ban pensisha ba Vijay i ne am ya ka samyukta kila thok yo dak bayakut ban ong bakala mut ban yo thono ban pet ba Vijay ong kumno ban hadin ba ki i ban ba Vijay klem kli eshu ba ula lej no nangta kila mut ba umut baki datang parlok ya ka samyukta but kalau ong ru ba kala yo ya keren khaddo bar ka samyukta ka de hakasi ba kala thit jan shamol ban ando kata kim ju yo ya keren shu bat ka ban marsen tep ya kata bud Vijay ula le chakata ka mol ban pet lingba ka CCTV bat lap ba kala dan shisha ka jing shaket nap ya ka samyukta bat kula shondor ru ya ka number jong kata ka kali dap track yang taka jaka badan kata kali buat kila le chaka taka yeng jong tau try banyak ya katu kali pat anda kila rung ha katu ka yeng kila wat yodan brio manu Henry kim lap satya Henry kila lapan bantai ka dor jong wei brio bat Vijay ula itu yu namar udang syam yu ha katu ka jingja accident kali bat ula syemru ya kata ka phone ka jong ke badan bakol Henry umsyum yo lat ban keren ha katu ka sngi bat kum sa shipang la yu iru baladan ke bakol biang na kata ka ju ka phone number jong bat Vijay ula syem kata ka phone bat syam bala keren penban da Vikram ubadai ubakha jong ka samyukta ubala ong ba balai penyap lang ya balai penyap tang ka lavannya Hendrai ya ka samyukta ru kumju hang tau Vijay ula tiap dia ke jing sha baro bat ula jubab yo Vikram bat ula ya ro ba triem bahaban plan yakini ki baro da ka ba pengop bat pengan pap yo Vijay tang ban yo ya ka spa jong ka samyukta da ka ba penyap ya ka bat pendan kamru da ka lavannya baru ula batai ru ya baro ki plan jong baru Vikram ru ula lengo ba utep di kini ki baro baru ula kelikum no ba utep badai ma upat baru Vijay ula ong baka jing bakla jong kadai ka ba upat hakti mentahi ka ba ula syem da ka phone ka ba bu Vijay hakat ka por ba ula klet hamol barhang ta da ka jing dom ula lintaw ka ta ka phone bar hadien nang ta klamut ban le wat no yo tau brio jong Vikram sa hospital ban yo jing tip shu na Hendrai layu i ban ba Vikram ru ula poi shakta ka hospital banra ya ka kemi jong Vijay Hendrai ula labru yo tau brio jong bat ula show yu bat ong ba balai umpat penyap satya ya ka samyukta bat utau brio la juba ba ula mut hiben penyap ya ka tang ba ka samyukta pat la penbi no yu da ka ba ong bakan ash folklore la dau plat yem ya ka bakan bau dang ya keren phone baru Vikram hakatu ka por ka samyukta ka jaka bakan ayu ush folklore kla shimben ban ya baro ki pisah ki badan ka jong namar kala tip ru ba uru unum plat yem ya ka anda ula yo ya ka pisah kumta ha ka jing benut ya kata pisah umpat nur ban penyap ya ka bat ula letno pan penyap swapat ya ka lavanya ha ka jing pha jong Vikram balayu iru bakalavanya kala kalino Vikram ha ka tu ka por balano kan ai ka pisah ka jongka bat anda tau brio ula wan shaw ula tenra penban ya ka lavanya bat anda ula let pet hajan bakala yap nem ula syati penban da umau barkat bakalavanya kadang pet ula set yap sendan ya ka Hendrai namar ka jingking kli na kata ka jing syatiet
ula aksiden no hakapor ba unya kali bat ula ong ru baka samyuk ta kadang bat udang set yaka haka yeng jong u ong ru baka oksigen haka tu ka kamra jong u ka ba uset kala jan lut hang tau Vikram ula phun yo Vijay bat ong baka ba ye jong u kadan stang khendet kan ta ban kum tau Vijay ru wud ulele ban be chak ta hospital ban lap yo tu paket nap ya ka samyuk ta henre ula anda ula poi ula shempen ban ba ula yap namaru Vikram ula dep set yap yo Vikram ula let ru chak tu ka yeng man penyap ya ka samyuk ta bat ula phun ru yo Vijay ta ka ba ong pun sa job ma hakan ni ka jing ya khon namar un penyap no mentahi ya ka ba i ka jong henre hang tahi Vijay ru ula pen pai ka lar ka ba ong ba un sa job ma namar ula de ban pelat ya ka samyuk ta baru Vikram haka jing lungo ula khandrai kata kamra bat anda urung hapo usyam sisa baka samyuk ta kam dan shu bat kala depan pet bat ula keli ba kumnu la le yakani baru Vijay ula ong bakat ba udang don ha katu ka yeng ula lap gitu kitendong leer bak ki bajubu hospital hang tahi ula sung thu ba le se ka don ka kamra karpang ba le se ka bom don oksigen bat ula lap ru ya kata lengba kitu kidak ki badan sabar yeng bat ki blabu ru haman man ki kamra shwa ban rong bat de hang ta bun sala ban pelat yem ya kasam yukta bat hang ta hiu Vikram ru la bitar bhai habayos ngoy kane din gatukan ni por bau Vijay bat kasam yukta gidang mut ban lecha police station u Vikram ula phun biang yu Vijay bat ong bau lara ya ka kemi jong bat ula berngam ru ban penyap ya ka bat ula ong bala dau kon pelat yem ka kemi jong wud ude ban wan ska jaka jong bat layo iru ba anda kila poi kila sya tenra pen banda katrok bat anda Vijay ula kendit ben riu ula syam ula sya te bat Vikram ula ong ba menta te ula rem nomor un set yap no ekasam yukta knang ba un yo men long try hak tu ka company henry Vijay ula ki ben ban yu ka ba ong ba kumno un set klem kuli bat Vikram ula law ka pistol ban pet dan kuli ne henry hang ta hi Vijay ula pen bi ju knang ba un yo ban pelaj la de bat kenti ban pelat ila dia kenang bon salak ban syok yo Vikram bat hang tahi ula ya syok bat kita ki beriu jong Vikram bat kum juru yo Vikram bat hadin la yo i bolola ban job yo Vikram bat ki pulit ru kilawan kem no yu ha kata kapor kala sin la yo i bau pa jo ka samyuk ta ula IT no ya ka bakan long ka chairman jong kata ka company bat hang ta la don ru Vijay bat ka kemi jong kabala ong ha bakani ketika por ba biang e ban propose ya ka henry Vijay par ula ong ba menshwa ulaya iet berkasam yukta ke baterai tang haka dukan kopi henry ya kan ka badai ke chairman jong company ke bahe mentah bat kum tahi kelabut ban let nang ta henry ka samyukta par kala khot yu da ka baong ba ngan ngampat da ban pendap ya ka jat jonga haka ni jing tho pangan pendap lang ya ka kerteng tang ya ka jat jonga ne ai lang na ka jat jong piru bat hang tau video la song thu bakaru ka iet bahai bat ka kwa ban ya tho bat bat hang tahi klai ka dop no ta ka jing comment pakan ka story kla kut sindat hang ne